Kini kedai kesin ke ba ningkong bangajit ban butrai ban pau yang aban keren ni kini kejing keren. Bat ngani thu ipi umdai tang banga syukran. Umdai banga syukran bangajit hi manga ikini ke khubor umdai kedai ke ba laslam la daki katu kat ni daki tayo daki benai ke ba kedon kejing pesngo kejong utrai bat kedon kejing alam kejong bangan keren ya kini ke khubor syafhang kejing pho sniu. Kajing pho sniu timinin ngap penkre ya kata kajing keren jing pho sniu bat shwa bangan keren syafhang kajing pho sniu ngala pho sniu shwa shibun ki ai la dia. La pho sniu shibun ki ai ki ba ublai upen i. Pi kajing pho sniu ngakwa ban shai pi kindet yo pi sngo tho bakla. Kajing pho sniu bat kajing i pau ki dei la kajong. Bat la dau dei blai bupen i kan long kan stream himo. Kaya kajing pho sniu ngan batai kindet ipi yang ni. Kajing pho sniu ko la benlong ba kadai bet hakapor ba pipi yo thia and then pi pho sniu. Dai na. Na pi ongam kwa ban pho sniu ru pin pho sniu bet da pila thia. Pi. Bat ka vision la ni kajing i pau kadai kam dei hakapor thia kala benlong hakapor duai. La ni kala benlong hakapor ka pet bet kumni. Kanong na prin pi pila i vision. Boleh pun i hakapor pidang song banduai pidang pet yang duai lani pidang song hajing troy lani kapok ki college ki jong pi lani ki hakanu ka cakawa pi song boleh isu pun i ka vision kam dai ka pihak ban khabrep ki khmat ki jong pi kala belong hakapor duai try pun i vision bat kala belong ro hakapor pidang song met je pidang pet kum ni bat ublei unsu ra pi sya kata ka bakenjamen siem ban pen i ya kata ka jingi i pau amen. Ada na pranjo PBI ngani thu ipila arsian laisien kelaja kata kajing ipau pila banong ba kumnu ngan sung thu kata kajing pho sniu bat ngani thu ipina ka tin ga jong ublai dai ublai ukuran ki briu ki jong u shibun ba kajing pho sniu tapi pulin ka tin ga jong ublai bat ngangai yang abat dia piru shibun sien ba ublai ula kren yang abat dia pi kajing pho sniu henry ngim pelet jengmut pat lesi laning ngim kan ngim sim khia laning ngim sngo thu bau de ublai bakren namar fitim nem da pila thia bun sin hi dai mangi ki bri ama kapor bun kam kumni ho mas ki thia ngila duai ngila be ke kam dai nem ngila shong plik tin jong blai ngila duai ngila be kam be jam and then ngila wan la ayat haj and then pila spend time but ublai min pila kren ho don ki bri ki ba shong si shab ki sngo bau ublai kren lalu pun pau handrai kam tam pinlam ba ublai uyo bahala ni uyo kata kabu ban keren yang apa dia pi hakapor ba pi thia amen pimngai kita ngin sayat sekmat pin salingo sisa kumnu ublai ukren yang apa dia pi hakapor ka bangingi yo thia kumnu kita balengi pho sniu ha bangi yo thia kawai ka jing sisa ka long ba kamen siam jong pi ka spirit jong pi kam ju thia pinong baleng ngam thia thia lang te em la kamen siam jong pi ka thia pinong pho sniu boleh pi pho sniu pi sai kata pi pho sniu namar kamen sim jong pi ane kata ka spirit ke jong pi kam ju thia bat ublei uyo ban kren kum hanga ta kapor shibun kidan kijing pho sniu ki ba ublei ukren yang aba dia pi pulok be pila ban ong boleh ngale singa kren yang kata kijing pho sniu boleh kalong kongsan adu anu kalong don kam kum no ngan ong pi boleh kam long don kam ngani tu pi ka jing si syadai da pi puli ka tin ke jong ublei hakapor ka ba ujisu dang khlong abo wan ban khas kani ka perthai laong ba ublai ula kren ya ukpa jong u joseph ha ki jing pho sniu tisngap ban laong yu joseph kilet nyo memenang ni let pet no sapo ri egypt namar uni si harat ukwa ban penyap uni khulung jisu dia hatok pim ken ba kata ka jing pho sniu ka dei ka badan kam namar ba ublai kren ti ka jing pho sniu di boleh ngong boleh kumta boleh keren supha di angel ni pha di sipai pun protect you jisu henry ukren man da ka jing pho sniu hau pa jong jisu joseph ukren ka jing pho sniu ong joseph kilai pet no nang ni let nyo shari egypt ngap ka du boleh dia to ka jing pho sniu kim dei ki bodon kam ban pelan yo khun jong ublai ubadai hiu ublai la pha umdai di kisipai umdai di ki ai henry da ki jing pho sniu hau joseph baru joseph ukongo baru let baru pet nang tau pet shari egypt amen
Takadaw kijing po sniu gidi gibadan kam ngani tu ipi. Ngin bangam syukran lumwer ya kanika kubor menta ka sngi syapang kita kijing po sniu kijing ipaw ngai ladi ngadi ubri uba yo ipaw hana du badang ret ngani tu ipi. Bat nga jukli ya kajing kli nakapor sa kapor try ka ay gani ka mut ayu gani hakawi ka singa kwa bani tu ipi. Hakapor nga nang kana nang school hapo si nga kan mau bamin mit ngan kan mau kani ka basisya ngani tu ipi. Hakapor nga nang kana ka dijik try hapor ngali school. Ada ngali school nga po sniu ngali school. Anan nga po sniu ngali school nga mari nang tagajaka ka butut ba bat nga or nga tingko bat kaway ka kana ka bagkerteng nganom ang kerteng tanama indapet yang ni sa susi na ni ngam kwa ban ang kerteng nga tingko bat iwi kana kan tay tram na kli nga po sniu ka tati dang ali school mestap ngam tip ka di warning no blay na ka di ay dang kana tamo banjan su blay ru 4 jante tama ka don kataka ay ba blay u sat pen iya nga kijing po sniu bat nga lej mestap nga school mestap ha kataka jaka betul iya mari si sabai tingko si sabai tay kana kan tay dem na kli ka ju ka jan mo po sniu ka ju ka school tamo ka ju ur kom tan sniu ngar kum ju ong ari nga po sniu hadu ka tang along los nama kolong real hadu kataka ay ka ba u blay u pen iya nga kataka sngi fi ngamla mas ko tu ka kita dang sibun bang ublay pun kadang ka vision ka ublay pun ngan saya kamadi dengan kata bat pi bakini ki long shisha bat ngalap igani ka way haba ublay ukuran ni ay nga bat pi ki jing po sniu dai kidon ki badan kam bangingin sngau tu ki badai no ublay amen mong barok ki jing po sniu ki dai no ublay bun ki ong na si dai no ublay hoat kidon ki jing po sniu ki badai no ublay kiba ublay ukuran yang abad epite pisai kata kidon kijing po sniu kiba po sniu hi namar dai naladihi dai naladihi bat don kijing po sniu kiba dai na unong syun jang abad jang pi uksoi ngani thu ipi bat nganya ning kong kijing po sniu kiba dai naladi kum nu fin ong bakade kijing po sniu naladi kapor kaba pi pelut pisai pi pelut bun por haka ai baro sisngi ngakan mau kak por men swa bangi dang elek khwai dok kha 4 khwai briu kum ni ye khwai dok kha ti la elek song baro sisngi ban khwai la su pe be tu phong la nun ngam bada dok kha sak era ba kum tu tin la poi men mit yo thia po sni ba khwai dok kha ngam u phong wak ra ba ti ba kajat hajing thia fi ta dau ka ai ka por ka pi pelut ha ai pi pelut ya ka por ka jong pi baro sisngi kum ta te bin po sni la pi su le kai mobile sa bat sngi bat mit ele game men mit rupin sa kenyat tikti mne ba karen kai don ki bom thia shu sundan ru tila da pi pulut por la dia haka entertainment dai pi pulut por ka entertainment bro shu sngi pi ele game pi su page mobile Instagram Facebook la Facebook su page be bro sngi mobile pin yo iya kita ki ai what expect bro shu sngi pi pulut por on PTV ban le ki bam long kong san ai and if you expect bo blay un keren ya pi men me long try keren yang kamla ban long kum ta kibri ki bayo ki vision kibri ki bayo ya ka jing keren ka jong ublay ha ki jing fox ni ki brio ki ba pelut por bat ublay amen kata ka di ka jing shisha ta da ka jing fox ni ki ga way ka banga every time sa song man duai ong try what ha ki jing fox ni ki jong try men sin sharma me amen men sin sharma me namar teng don ki bri bo fox ni ku suit ben no Wasu pos ni wiki ki bas ngumang ki bas ngutrim dengan IP katukat ni kinuksa ba pipin ngautu ngani tu IP kini ki banga kran ta sing kamde ki banga kran nga da ka experience te ka banga mat iro di ngan pen IP atau pipat pi mat nem kumne kala balong da kumwe IP ta kada kita ki pos niu ka banala dia hi ka bomot let's see pidi ki brio ki basu pi domino inu pi mlaban ma pi pos niu wi ti brio pi mlaban ma pi ketu ka de pengilap perkhatan si lasu perkhat ba ti brio banu ma bling ki brio perkhat jing ngau si ba anana thiaru ngau si pos niu ba jing ngau si kalau ngum takan hai ba pi pelut ya ka por ga jong pi te ngani tu ipi kata ka de jing pos niu na ladi namar ladangi mangapa no pingi pelut por ngan kumang suong pi mena ngis pelut por ki ai kan ka pertai bat nginom yo i la nginom yo ngau ba ublay ukren yang bat ye pi nama la pi kwa ba ublay ukren yang bat ye pi ko ang Bible draw near to me and I will draw near to you
Uklam ong draw near but no, and then I will come and draw near to you. Klik draw near but no, don't worry. Ngadi uplay, ngan sa janhi mga sa PM. Wong wan sa janjong and then ngan sa wan sa janjong pi. Amen. Utaw di uplay. And then kaktin ka jong uplay ko ang those who abide in me. Kitang kibayay sa bat nga kiday kisan ranjong kelam ong kitang kibalik jeseng man kasandi kibang kerteng hapalang lani kiba kit kam kisan ranjong kitang kibayay sa kaktin yay sam kalong kumban kedup kibayay sa hu Jisu kiba haka presence ka jong kiba le ka man jong kita kini kisan ranjong ong try tila adan sibun ka jing per hang ta katakan ka jing po sniu ka badai naladi pidon kam man dronia yo blay. Amen. Baru saja siapa. Tiapa pi puli kaktin ke jong blay. Pi wat you ke jing duai. Pi keren bat pi practice pi penmelian ke jing don jong ute. Tika bumut men mi coba pintiap bro si sngi pi keren bai bat ute. Apa yang kita kam ke jam jong pi hoi pi tak selio por pi keren bat Ti pi mut da pi po sniu ru pi po sniu suat pi po sniu ki bai se masin ka bre jelang kun la keren pi. Amen. Takan. Lagi jing po sniu ini pet kiba one no blay. Kita jing po sniu kiba one no blay kiba I warning yang abad ip. Naku apa dong ip. Kiba I warning yang abad ip. Kijing po sniu kiba one no blay kidon kiba I warning lani kiba keren kiba ya thu ya kata kalau way ke jong pi. Lani ya kata kalau way ikaba pin syakri yo blay lani kadai ka jingkren ke jong ublay ba ukwa ban jan bat pi lani kadai ka jingkren ke jong ublay ban pensange ke ba pile ka bamdai but hisin bu blay kren pi jing fasni ka ban long ru ba ukwa ban kurku ya pi. Amen. Ka tin ke jong ublay na kitab jong Daniel ka ba Saul nang dekat ka ba kendai ka kren si pang unius im Nebukadnezar ang ka tin ke jong ublay ba ka ni ka por ka ba u Daniel bat kita ki prolog jong ulaingot ki don hapo ri Babylon ang ka tin ke jong ublay bat ki le yu ki Syakri ya us im Nebukadnezar u Daniel Shadrach Meshach bat Abednego bat laju jit di kini ki riustat ban don ban Syakri us im bat ka tin ke jong ublay ka ong ba ka we ki sngi unius im ulah po sniu ke jing po sniu ulah po sniu ke jing po sniu ke penting ke ba umla ban ngau tho bat ka tin ke jong ublay ka ong ba uniu usim ulah wat kita kinong ban batai kita ke jing po sniu hundai dan bala handai lad wan uniu Daniel bat ulah batai ya kani ke jing po sniu ke jong usim Nebukadnezar ulah batai ya kata ke jing po sniu jong usim Nebukadnezar bat ka tin ke jong ublay ka ong ba ublay ula warning hang ni ya Nebukadnezar la ong la ai kata ka jing po sniu bat kata ka jing po sniu uni Daniel ong ba on sa penringkang par ya me kusim na kani ka yeng pakidulan ka ba me don on sa penringkang par ya me syari klau men sa don men sa tia bat kimrat men sa bamplang gomta uni usim sim la sitnyo fi ada ublay kurani aypi sim serious wala da jing po sniu amen. Baru ni usim Nebukadnezar sim serius. Bat jayu tangkat tukat nisngi. Uniu Daniel ulaongi ukus im to kalano ka bumut me paino ni kita ki pop ki jang me bakani ke ke ba me po sniu kanum jah me henry kaktin ke jong blay ka ong ba ko ke sini Nebukadnezar uklat kita ki boro uyang halor ying jong u baru ong ani ki baro ngalek lut deka bor la jong ulah kelau ya la dia mun ka don ka jing sarong bat hakata ka por hi ong tin ke jong ublay ulah don hakata ka riklau bat ulah hab ban im bat kimrat bat ulah hab ban bamplang hadu ba unda kelaka bungut ban tip ba udah ublay ubah hakli tam ba udah ublay ubah krau bor tam amen uyo biang ke chance banwan biang ban long sim biang fi kini kajing po sniu ke badai nu ublay teng gadai ka warning yang abat ya ping dan kamban ngau tho perlo ba iet ndrei kan don ru kajing sok lada kadai kajing po sniu ko pi po sniu ka ba ublay upen yang abat e pi sibun kajing po sniu ki ba kadang we sngi ka ba ngathia bat ka ngathia ngamyo thia idon iwi perlok jongi ibangi sa ekran ngi sa itu keteng wasang akan mau sa tu kapor yang ublay kam kran ka kapor kajing po sniu ukurannya bat kai ba phlang ka long ba ublay ukurannya
bat unya ini wane thu engai ong ba phimyo thiam dei balai ka dei ba ublei ukwa bane kren bat phi. Amen. Ngale kata ngasdang man syong ban pulei ka tin ka jong blei bane kren bat ublei ha ka jing duai bat ngasdang man yo thia. Amen. Kata teng kedon ke ba ublei ukwa bane kren mangaw phi teng ngibun kambalat te. Ngibun kambalat ngim dan puar syuk ba ublei. Ngim dan puar syuk ba ublei. Kemong ong ipi mene ba kidan kijing pos niu pat ki ba penting yang abad ipi dai bisa dan yang pos niu ba penting pi pilap ni bagi brio ha kijing pos niu ha kijing em ka ba sisya kim tiang ra ni la ya butra ngim tiang yu su ngim tiang pi amun nama ublei upertek yang abad ipi rai don pat ha kijing pos niu bangi das ir ngi da tiang sisya da kendet men mir ru das ir kanung na prejong pi pilap pos niu da kendet men mir das ir bat da tiang sisya. Bat kan mau lah dah kata kijing pos niu ki wan kom ta kam dei kijing pos niu ke banau belai dapen kelumar yang abad ni pi. Mo. Kan nungut na penjong pi pos niu balayo kam yo jambat gani ke pen kelumar ni pi. Kan nungut na penjong pi pos niu ba pilayo kam. Bat anda layo kam ke penjengai mana ya pi na ublai. Kataru kam dei ke banau belai. Kan nungut na penjong pi pos niu ya ki perlok ki berim. People sniwi kita kiba it bat hon kiba rem bat kapen kelumar ke jing em jong ajong pi kata kam dei no blai ma ka tin ke jong blai station nong koren ke bening kong koren khat saul nong khat ka blai fly ko ong ba ublai umlong ublai ke jing kiwen mut confusion ublai umlong ublai ke jing kiwen hendrai ublai ke jing sok. Amen. Lada ublai Ukraina yang abad pi Ukraina ke jing sok pila ban sai la ru un kren da ka jing i bat da ka jing sok bat un I warning yang abad piru ringin tepat badai ublai. Amen. Tingin ni pet yang ni pat ka jing fox new ka bawan na uksut kanung na jong pi sai fox new bet ya ka pas jong pi la ni pi fox new bet ya ki bdang ki prolog ki ba pila du mo kani ngakran ni kani am ka bang experience tila dia ka ba kadan kijing pos new ki ba day na uksut dia pidan people new ki perok ki ba i ki ba thon ba pi pila du ka jing em people new ba ya ka pas ka jong pi ba ka tin ka jong blai ko ong ba uksut unong tu umwan rai tang ban yo tu yo penyap bat ban yo penjat deh pi un yo ban tu no e ka pis ka jong pi unwan ban penting lana people new ka dei ka jing tiang pi sier bikin det kadai nu suit utuk no ya ka pis ke jong pi ngakan mau memang mesti balik kamu mjuklat sisa ke tu nak puas ke puas bai pos new ida kendet sisa balayu ngating tang ta ong ngating nai pat ong lu ada suit ong balik fiting inu padang ani nak mau sak ngair king kam long kam tak bersut tak kamet sisa pi uksut wan ban penting ban iri pi wan ban penting kini ki aka barok khat ki wan kini nok sui ba sui kwa bantu ka peace ka joy kwa bantu ka worship ka jong firu mudur people sniu kumar and then ki por pat ki ba hapeng kita ki jing fox sniu ka pelong man yang apa ni ban isiru ki brio te kata kam dei no blai ka dei nok sui kan mai kata ngan ai nok sa su ipi yang ni na ka tin ka jong blai mo Bagi ketin ke jong ublai yang ni nak kitab Genesis. Kini ke siap hang jong Joseph. Barok khat ngitip ya ka khana la ni kata ka jing thuk khana ya ka story la ni ka history ka jong Joseph mo. Kadai ka Genesis ka ba kitab Genesis ka ba saupau. Sapulih ke ba saupau haduk ke bekut ngan pulih mentah kendet ki benta ki ban dan kam la ni ki bangan la ban pen sngau thu ipi ni ka ketin ke jong ublai. Kini kijing pos new. Fiu Joseph bikin pila itip ikani mo bro khan. La syadi merau ne hadi kijing syadi merau po ying Potifar bat na ying Potifar usyak ban set ying bendi nama usyak keno. Usyak keno ka ike ba uklam le bat usyak set haying bendi mut hajil. Bat sengap anda ulas syak set hang ta hajil ka tin ke jong blai ka ong komni pek ngan pulih. Bat kala jah dien kini ki ai ru ba urong ba ki nong ra khuri mut kini syakri jong sim ki barak khuri kinong rak khuri jong usiem kari Egypt bat urong ba kinong syat kepu
kila lepop persyak ya kunrat kidan armut kini kinong rak khuri mut kini kinong rak khuri nai kini kiba ya jan bah ba usiem musyania ba ki bat ka tin ngejong ubleng peningkat hang ni ong kila ya lepop mut kila ya lep persyak ki ai ka ba usiem ubatai ni upa ki bat ka tin ngejong ubleng ka ong la syem ya ki bat la tap kita ki arngot seyeng bendi ngap ka story ka subang ba kani la tap kini ki arngot hayeng bendi agak tin ke jong ublay ke ong makini ki arngot kila donlang ha kata ka jaka ka bala set yu Joseph ngap mo kini ki arngot kila donlang ha kata ka jaka ka bala set yu Joseph bat gak tin ke jong ublay ke ong makini arngot kila pos new ya ki jing pos new ha kani ka pos ngap on play nak tin ke jong ublay ngila pos new ya ka jing pos new henrei umdan uban batai ya ka bat u Joseph ul ong haki ki jing batai kimdei ki jong ublay mo hato kimdei ki jong ublay balai me tiang me pos new fi kamu ladapi pos new ladapi don ngim don shu yu Joseph laniu Daniel ban interpret ngi Daniel no yu men siam ba khoi amen uban penbatai ki jing pos new ki jonga ki jong pi ladapi pos new e lada ublay pen e bikin dit men met dia sa tanam tu poro filang sa tet bikin dit ngaling ada kre e ngatia ublay wa e ngakedit ngamju plan e bangal sim khulam mga sim ka dai ring tho ba ke e ublay wa fi nama pinum lah ban kan mausa kada wan jiseng ra dairi ra bible pinum lah ban kan mausa kada la fi yo ai min mit fas new ublay ai ki tho ha tu por fi tho pinum pala ban sung tho ka mod iyo henry duai ka to kita yo ki blai ublay un sa reveal un sim ko un sa reveal ya kita ki jing mod jong ka jing fas new jong pi amen kini jing sisate don ki bri ki fas new ki yam ki lenyar ki ting ki sir tang mantiak menut syuk kata ki ong bam jing pos new dai tang ka jing pos new te balai da tiang hadu katu pan jangan pulih na kitin ka jong ublay ni wong ngila pos new pat uju se ong balai ublay jongi un batai kata jing pos new jong pise to ya thu hanga ya ki menta nga kerpat ya pi kanong ngot belong kum Joseph ya thu pi pos new you ngan batai amen pidon kami kata ka gift ngan itu fi don ki jing pos new ki bang ngila ban batai la di ban interpret mdai mangi umen siam khoi amen ngap an syong ke jing duai to bening kong uni rong ba ulai thu ke jing pos new kidan arngut we thu show new way baru tau rong ba kinong rak khuri ulai thu ke jing pos new how Joseph baru lo ong ha u ngalalong ha ke jing pos new jonga bat hakmi uding sok wan hakmat jonga bat uta uding sok wan uladon lai kitnat bat i kumbadang kan selut udang la phu sentiu bat kirenjup so jong u kila sai da ki so wan balai bat ka khuri jong u pharo kala don ha ka ti jonga bat ngala shem ya ki so wan bat ngala kem ya ki ha ka khuri jong u pharo bat ngala ai ya ka khuri ha ka ti u pharo sngap u Joseph ulo ong ha u kani ga jing pho sniu ga jong me kita ki lai tenat kilong ki lai sngi salai sngi u pharu un ken tiu ya ka khli jong me bat un pen song biang ya me ha ka kam ka mut kita ki bu pho sniu ka mut ublai un sa bless me kata kam ka ba me la du me la bakla me la lei ai henrei men sa yo biang ya kata ka kam sa ong ka tin ga jong blai u Joseph u batai kata ka jing pho sniu bat on pen song biang ya me ha ka kam bat men yo ya ka khuri men yo biang ya kata ka kam men yo biang ya kata ka kam sngap henry tu kan mau tangan polis yo kata mo men yo biang ya kata kam kata ka dai ka jing pho sniu lani ka jing batai jong ka jing pho sniu jong tau bri baning kong uni ba ar bat sngap ni tu ipi uni ba ar ulai thu ya ka jing pho sniu go jong u wong ala pho sniu khmi lightly ki kriya kpu halor ka khli jonga bat ha ka kriya ka ba kham hajrong la don naki jat jing bam baro yau pharu ki badai jong ka kam unong shet kpu bat ki sim ki la ya bam na kata ka kriya ka badon halor ka khli jonga uni udai utau bo fos niu ba ar bat uni uju sabul ong kani galong ka jing batai sapang ka jing fos niu ka jong me kita lightly ki kriya kita ki lightly ki kriya kpu ki long laisngi ka jo sama kita ki lightly ki kriya kpu kalong laisngi tia salai sngi u pharu on kan tiu ya ka khli jong me na lor jong me bat on sdien ya me halor uding bat ki sem kin bam ya ka do jong me la wai ka jing pho sni ka baning kong ka long ka jing kerku
Pi kadang ka jing ku no play. But kani ka ba ar kalong ka jing tem kadang ngidan ka man sngo tho ban shy. Amen. Pi shy ang ni bagi jing pho snew kilong ki badon kam. But kilong ka bakong san ba banga ba pingin yo ay ka bono man siam khoj ban sngo tho ya ki jing pho snew ka jing im ka jong abat jong pi. So bangin ya se kamat susu ang ni stang kandet ngakwa ban ainuk sai pi kandet ik ay ka bang experience ay ka jing im ka jong a. Ngan keren ifi yang ni syapang kita gijing pho snew. Fitip na men shwa dang ret nga ju tho ifi gani si sien. Hakapor ngan kena ngirang sa syata jalor wa indo. Ja yu ngam ju tip bak ngandala keli mentang apen kre igani gijing keren nga setip bakatang ka bangayu i gani ka vision. Nga hadu ngam ngampat syaibat gani ka vision keba kumnu ngalak ben batai ifi dengan batai kat bangalak ben sengutuk mo. Hakapor ngan ret imei tiak bat nga. Yang kena ti tiang tu ngat tiang ni. Oh em tiang ni kemat ngakan mau sak bang tiang ni kadang almari beyong ni. Dia hang te kaliang kadang katiep and then kadang udan utau kun menriu. Utau kun menriu sap mani tu ipi upong jan be itnat ba. Rong sa rong pingum tangam lekan mau tan. Hanrei hakata ka por ngani tu ipi ngaklem tia email ayo tia. Ngaklem tia bat ngasetep bakatu ka bang ayu I ka vision. Amen. Ngaklam tia bat kumnure ngapet setai bat ngaklam laksu ban ki bangai I kata ka jing I pau bangai I tu kun meri uskala black and white kensan ukala rong li rong yong bat udah pen ki kita ki kejat hadu bangala tieng lasir ngamlat keren show bat ngakelidu blai ke ai kini try ke ai tu ka vision ka bangai I dang red kamli tang kata lahir le sibon ke bangai I hari kata ni ke podang red ka bangam pat ngau tho kini kini, kini kita kun meriu ku bersat kum tung ku suat, kesat, ngaya tu iki bayi macam juli le, kaya orang tak kim tep beli mo, kak suat iu kata, adi, tijayu, dengan iu tak kun meriu bersat kum ta, dia ngamla ban sengau tu bagari ke vision ke ba ublai upun ibat, kini kisah kali ke te try ke tu ke bang ayu Ngayai tuai ngong ke try ke ba ngai ipa kum tu utrai upun I kidai ki spirit of death. Kidi ki men siam jong ka jingyap ki ba up ban penyap. Ani ban simno ke men siam jonga. Ngam jula masung tu ngani tu ifi podang ret ngang adai bri basu or basu hap ba klumar ke ba uksud akwa ban sim. Kidan spirit of death ki ba but yang ngam hak pun duduk dang ret ngadang kan masak kan mengang heng sa seorang pun seorang and then kita ki spirit of death ki but yang ngam jula masung tu ban pen mensa ban pen or ban penyap te. Hari ngangat bau beli udang dahi kata ngampat tip yu. Ngampat pediang yu uru. Ngajing em jonga ngampat tip woi tau Jisu. Oh dang ilet mani beli lit lang kumal Hindu rulet kasih rulet senteng rulet lek ka buku let. Empat tip tau Jisu bakum no. Katau beli udang it udang dahi nga. But kum tahu tau ngai di spirit of death ngap ngani thui pi. But kanungon na prin jong pi pilan ju fos niu ki beri bayam. Torak ti waju tieng ra. Ha? Toh, lada pi fos niu I beri bayam ngangani thui pi ngapos niu iti I dafi dang mani kini. Kis dekil tu ki benai ngapos niu I dafi ban ngayo I ba yang irkie ida pu samrkie ai jano. But so simple kata ka jing batai. Kalong ka message ba iong bau try pun pau ba iladon bau try. Amen. Dan jing tiang dan hanrai dangret ngapos niu I para jongai bidang bot kat I mai ra ne kham ret ne kham hem kan mau su I dang ret ba dang ladap senam mai hoi ladap senam toy dang si senam kom ta ngapos niu hadin ba ila let nyok bau try tengah pos niu I bat imdai ma I ta jing pos niu kidi ki men sim suat teng pos niu I long kum suat ikla ida por bangai I ngape ngape dak spar ngamut bom I hata jing pos niu jong ate ban gong ke gini ti try ke gini bat utrai upun I hakataru ka bangai I paum tai parai ba let bu utrai imdai paran ki men sim suat bat kadai spirit of death ki men sim suat ki badang be yang ban penyap yang fi na du men sua accident ke bet hadu bangan la pedang yu tra Jisu bim jalot kot kita ki spirit of death kalembut su artan amen.